Na ka liang ka shnong mynta ngim pat lah sha ban pynbit pynbiang ha ka rukom ba dei mo, ban dang shu sdang phi mynta. Te ka surok ruh dang sniew. Ka jylla Meghalaya ka la dei ka jylla kaba bun bha ki jaka jngohkai haba ïanujor bad kiwei ki jylla. Ki jaka kiba la mih shakhmat kum ka Sohra, Umiam Orchid, Nongjrong bad kiwei kiwei de. Sa kawei ka jaka jngohkai kaba la sdang ban paw bad mih shakhmat ha ki them Ri Bhoi kaba dei ha ka shnong Mawthei. Ka shnong Mawthei kaba jngai tang kumba 10-12 kilometer na Ladumroi, ka la don kumba 100 tam ki tnum ïing jong ki nongshong shnong. Katei ka jaka jngohkai kaba la ai kyrteng Memang Kyrpang Sunrise View Point. Ka bai rung jong katei ka jaka jngohkai kaba dei 20 tyngka marwei bad la plie naduh ka por 5 baje mynstep. Na katei ka jaka jngohkai lah ban ïohi bynta jong ka shnong Umroi ha ka por ba shai bneng bad ka long kaba itynnad ban peit kai ha ka por mynstep. Haba ïakynduh bad ki riew rangbah jong katei ka shnong u la ong ba ïa mynta kim pat lah ban pynbit pynbiang ha ka rukom ba dei. Bad u la pynmap ruh ïa ki paidbah kiba wan jngohkai la kumno kumno ha u sien ban wan kin sa lah ban pynbit pynbiang na dong sha dong. Na ka liang jong ka shnong ki la buh ruh ïa ki dukan sha khnang ban pynsuk ïa ki paidbah kiba wan na jan bad na jngai. Ha shuwa ban poi sha katei ka jaka jngohkai ka kham shim shitom namar ba ka surok ka la sniew namar ba la shu shna da ki simen malu mala. Na ka liang jong utei u riew rangbah jong katei ka shnong u la kyrpad ïa ki riew ba dei khmih bad ïa ki tnat tourism ban phai khmat lem sha katei ka jaka jngohkai. Bad u la ong ba kan sa long ka jingkyrkhu na bynta ka shnong bad ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Haba ïakynduh bad ki riew paidbah ki ong ba ka Ri Bhoi ka la kiew ha ki liang baroh, te ale ngin sngap bad ngin peit ïa kane ka Sunrise View Point. Shi kyntien ar kyntien bad i babu ba dei trai shnong na kane ka shnong Mawthei mo. Babu ha. Te ne ka la long ka jaka ba thymmai hapoh, lah ban ong na hapoh Ri Bhoi ka jaka ba itynnad tam. Te shi kyntien ar kyntien na ka liang jong ka shnong kumno phi don ban ong? Na ka liang ka shnong mynta ngim pat lah sha ban pynbit pynbiang ha ka rukom ba dei mo, ban dang shu sdang phi mynta. Te ka surok ruh dang sniew. Ka surok dang sniew. Te sa ka jaka parking dang shu ïaleh mynta dang thymmai. Dang shu tih dang thymmai mo. Dang thymmai ba lah pynbit pynbiang bha ruh, te ka mut dang shu ïaid thamut thamat sa mynta. Ne ki liang ki kam ki jam ruh ki samla shnong pat ïoh kam ïoh jam mynta. Dang shu sdang. Oh, kitu ki khynnah shnong te ym dei ba la siew. Kitu long shu ïa. Shu ai. Shu ai. Bai sha bai mala. Sha mala. Phi ki ïa trei shitom na bynta ka shnong hi. Te nga trai la kumno kumno ka la shim snem. Trai nga la ka kham bit kham biang. Kham biang ma. Ïa mynta snem sngewbha ïa map sngew ei re. Ïa wan peit kai. To ki wan hi ki itynnad kine ki jaka ngi kine. Te don ka sngi ba biang u la, don ka sngi ba biang. Mynta ka sngi ka i duna ma. Mynta ka i duna. Te ïa mynta snem wat sngew ei ka long ka shu ïaid shuwa kumtu ban bit pynbiang re. Ïa jingdonkam jong ngi. Ki nongwan ruh sngewbha ym sngew ei shuwa re. Te mynta ïa kane mynta ka snem i ma ïaid shuwa kumtu. Ka surok ruh nga trai kin sa ïoh namar ba la don kane kawei ka jaka kaba khring haduh katta katta ïa ki paidbah nongshong shnong khamtam wat ïa ki briew kiba shabar ruh ka kan sa khring kane. Te ka sorkar ruh ka la dei ban phai khmat sha kane ka shnong Mawthei kaba don hapoh ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi. Te ba kan pynpoi ïa u surok nangta shane shajrong kane ka jaka tourism. Te ka la long kawei ka tourism kaba itynnad haduh katta katta mo. Te ngi la don bok haduh katta katta ba hapoh Ri Bhoi ba ngi la don kum kane ka jaka dei ni babu. Ka dei, ka dei, ka dei. Te na ka liang jong ki minister ba dei bad ki tourism te sa phai khmat lem. Nga wanrah ka khubor lyngba kane ka video sha phi ki nongmihkhmat kumjuh mo. Te wat khuslai ma phi kiba wan ban support ïa kane ka shnong, ban wan ban jngoh ïa kane ka shnong. Te na shim snem nga trai ki pynkhana ei ruh tip top, ka surok ruh nga trai phin sa ïoh kaba tip top. Te mynta ruh ka pynkhana long pat dep mo na bynta ki ka public pynkhana, public toilet.